te nga sneo kemen sibune ba nagaliang badang lo tenong wa kham duna ka kerensi handrei kasulong ba wajar kerteng yang ngaru ujar bakala ka kerteng ru kamdei ka jat ru kamdei te wong ba ka temen big ke temen arsap ya kata te ngale te bangam yo ublei ukham ai handrei ngam kwa tang arsap nga kwa sausap sansap namar ba habayo ka sap kamut kadai ke jing khu ka bakrau handrei kata ka bam de ngam jubam hina marwa ngabam tang gaja ka johor bat tu ro ngam tu nang ta sekhiam ler ro ngam nang ta mane blei thau ro ngam nang klim ro ngam nang penyap briu ro ngam nang kia jing sniu baro ngam nang nei ka bang nang mangaban nang hi halaka sini halaka step halaka met ka nang ban ya wer yang nya bread no ye kineki tinsi kitinsang namar kineki tin kiba sniu kiba jabo haka keren la ne haki komen kalong ba ngating ya ka perthei ka banwan ya ka pateng menriu ka banwan kineki khun rit jungi minta surok ru kiliam nang bha ban kerensi namar ba ki pe yutiu ki yo iyo nom kerensi lagi ne knas kul ki tule ki komen yung ki news ru ki bon ki ba kerensi tenga tharai haba ki khna ru ki abut manyale kumta te nga ima namar ba yo la shai kane kade sembai jong kajing sniu sembai jong setan dia ka bet dia ka perthei de kine yo le se ki khonrit wada hing mane ro ni aseng kinang kren sniu no namar ki bot kine ki youtuber kine ki nong komen kine ki nong keren ki tin ki ma jakria ta don ki jing sneo ba kakta hi khamtam ye ki khun kristan ya kalau we jo kine ki barit ki baria tenre nga sultanat pat ba badang wa penduna ya kine ki konkurensi hanai ngasnyo nyum khndiat namar ba ulai pendon kam ye ka ketin ba wong ade bisu kane ka kentin ka ban penyesrim ya de bat bisu nane ban kam ba ulong kum bisu kane ka ketin ngaru ngalahap ban hakejaka bangan panmap no ble ngan panmap badeng do tedong iki pop na ba bade bisu te de bisu hok ne bisu kai ne udah don nongrim kan kon kom bawa man ong ba ngalong kum bisu de ka e na pule ka ni testament ki mathmai ki ong hakte kisni kin sami kin trupa ka balom ler ki ba kam yel de bang ngalong khunu ble ne ngalong utau ble bang trupa ngeu I tang hari Rusia ki akem tu bisu Rusia ki akem ki spy Rusia ngeu I bat tu bisu inglang ru utau wa sakama ki bon ki diri ki don ki bisu ta fong neu ba no tedong ba kam bo de bisu de na tharai lese habau kwam kumne yo lese ude breu ba ong dau blei lese ha u ba unut ban kam mo de bisu te u asrim thik ba bisu te lese kabut ru kan sa phai lut ha u ngat tharai kumu tau supotar jongka WPP na marma nombot jo tau bisu ten budiano he hagane ka perthai habut jo ta mar de breu ba ladon yang kata karang ke bakat kata ngate ngasneu setting telada philong sisa kumta de ba phio bor ban kam ya de kum bisu de ya kita kiung penmong ngai phire mapno ba deng no tedong namar ba phi de bisu nga de tam briu bopok nga setting tenre nga suong tai kan ko we ba lada phila penduna kan ke jing kren sang ong kublai sibon ya kata ke jingjok te lada jok ba marmo kade ka benta ka bau bleu bajit ke u bat bang penlong ya u kung nong ikmat ya dipetba lada jok u barok ru kata kade ka benta ka bau bleu bu bau jok te ne ka jingi khon te kide kine ki artli seng bat ki bleu kine ki arngot
bat ban yanu jore karakter jong kiru kinong tibriu tiba bha hakmat tibriu hakmat kabalang ban lese hakmat blai kide kine tiba hakmat ban yalam hati yung mane ban yalam yo pai ba ban yalam ha ka jikai na ka bantak tin blai kide kine ki arngot tenga ngamong bang isi yano ngale jel na ki komen yang hanu kato ngayo i kumba ars patam teng tin si ki komen yang ngalaong na dunung kong banga tengam siawe namar ba nga pediang yau tau baisi nga ban nga i yau tau bakren sniu nga i kita kinung sun jo nga i ru ite bales sniu nga i nga tokren kung baong bo hoping ka do jo nga kamlut kren kat ka ba pimon hanre lada phi kren pat ye ki we te kakta ye ki khunria kakta yo bobor mo balang ne ngasngeu ba kata te hak imlang salang haka kalong open ye kena hakalan sodong ne kalong ka jikai ka basniu te ong ke yang inom le ki ko makum ka de ka kor ni ya kala ka pamut te ne datang yang ngat to le kan ka ba phimon ngam le ni ka do jang ka mlut